kawai kalong kami ke bedang arab khandai senam kerta ha India kalayo ban palaim syaka jeka ka basngan hadin bakal hap hadu chis fit syaka krem ka balai tho ba kadang klik ya ka selfie kani kalong kami harangkat ke kan hun ki patlok kadang li jeng akai ya ka bhorens khat ka badon ha ka jala Maharashtra ha ke sajan bat kala hap hajan ka wadut to sekhar ong ka kubor kabor sanchar sinong kala khang ban li jengo ya ka thai ka wadut kawai ne ki jaka jeng akai perthai ka ba pau nam ha ka jala namar ka jinglong ka sun beneng ka ba e hapadeng ka jingjur jong uslam kat ba kadang enjoy ban selfie katai ke briu kala lango na ka tru bat kala hap ong ka kubor jong ka Times of India ki parlok jongka kila phone mador ye ki pulit ki balaj mar che katai ke jangka rangkat bat kinong apa haraying lala ban pala im ye katai kalong kemi bala bangkit ye ka sha kawai ke jaka sumar kane ke jingjia kala jia jan hadin atayo ba kawai kalong kemi ke ba arp news nam karta kal khlano hadin bakal hap ha ka thliu ka badon hawa duj kumbhe ka badon hajan Maharashtra